Voice of the People Party Mohtar Shan, Kendai Terik Uyayong Arajar Afsau Kala Penlong, Yaka Jalang Hapo Iyo Kendrod, Nakamataban Penshai Pakba, Hakabede Baka Election Lok Sabha, Kabanong Kendai Terik Mutabunai, Makabjurban Penshai Kinongrem Baki Mat Kebaka Seng, Kala Shem Bakalarai, Nakamataban Pentrikam, Kumtobru Yakanika MP election. Hakanika Jalan de Kispangot Kipakba, Kibalawan the Kilang Kishnong, Kitan, Jokatan Kendrod, Kilapoi, Shakanika Jalan, Snap, Yakajing Penshai, Nikinongilam Jokaseng, Kuntop Yuba Crossbar and Tathyang, Obolong Treasurer Jokaseng, but Kamdam Ega Jumpen Shai. Now Dr. Ricky Ejesengkan Obolong Ukotong Jokaseng when Yakonyak election Jalok Sabha. Dr. Ricky Sengkan Yakajing Krang Jong Ulong Bakaseng Voice of the People Party, Kalapalite Pakba Yaki Manifesto Leni Kimang Trikam, Hakabaka Way Niki Kimang Trikam Kalong, but Persha, Yakajing Tmu Jokasokar India, Landika Sokar Padang, Pantrikam, Napulong Tankwekari, Kawika Real, but Kawika Chingate. Ulang bakaseng VVP dalile kan sya kan mainlat ka sokat India manle ram trikam ya kani ka anya ni ka jing trikam papokari India ka juga por ulang ru bakaseng ka persya ya ka jing trikam ya ka Citizenship Amendment Act kam juru ihu ki mat trikam ngam ta menjada ya ka ri bakajat benriu kom ka party yang ngenam pedang ya ka bakum kata Pai ba pi pedang ya ka kum kata banginam do ngin do no ika ktien ngin hapan kren no ktien hindi hage ni no hali ngin no iktakit ya kata ka junget jungi ka Voice of the People Party kong ehem ngin yang persya ya kata ka jingtu jeng sarkar dan penlong ya ka ni ka ri India ka we ka ri ka we ka ktien ka we ka nyam pai ba pi pedang ya ka kum kata la da kawan pi pedang em ni kom ka VPP ngong em Ngiram laban pedang ni agak bakum kata. Ngidai ka jat benir ka bakapang. Hagari India kata gari sensar paiba. Gari ka balaj lut bangin jit. Ngin kren ya ka ktien la jong. Ngin jit ya kata nyam kat ka bangimon. Ndon mano balak ban penboringi. Ka VPP ka yeng ya ka ban persya ya ka bakum kata. Manta kadai ka sarkar India kalek kamu. Kalawan ra isa kawai ka an ka bamanta. Kata ka bakiong kata ka CAA. Kaya kata kasi kata kabaay ya kita gipet wer na Bangladesh na Afghanistan na Pakistan banlong kinong India ko ki pat ba bait kombalong menta we uriu start we uriu shampang uriu yit nya long ban nadu usnam khat khandai spa andru pusau hado usnam arajar khatlai ladon kumba shi spa khatlai lak ki pet wer na Bangladesh ki baran menta ha India ka party VPP kong kumno Kawan banginam pediang ya kasi ban trikam hagat jela chungi. Nawar gini ka jat benriu ka baritat. Ngi pay snow guma ba cross. Ngi dam khat samlak ka jat benriu ka chungi. Mador phi la dauta shispa khat lai lak uwan hangne shanungin poi ko ki pai ba. Shano galawe ki khon ki kti chungi. Tani ka de ka rikanti ka chungi. Ka ba bula ai hangi. Ngi hap banyeng banyada. Ka VPP kanum sha kanumai lat. Ya kita ki petwer ki balong menta lembag ni kaan banlong kinong India banchong bansa hagani ka jalajungi ngina mai la je ka bakum kita nomor balai ilong ka chat penhu ka barit ka jalajungi ka khando ka jungi kamdong ka bahe ka barit ka dai na ka banta ki khon ki kti ka lawai ka bansawan ladangin yang banyada menta alanopat ladan dai mga bermapi manopat ko ki papa ka thagani ka VPP ka bayeng na ka banta banyada ken ya kata kabor kabana cerong kata ka sarkar India kabana rai kala peni etakaan ban sha igi petwen na kita kiri ban long ki traisnong jogari India haga jela jengi ong nginam lak ban pediang namar balai kan bo ya ka jingma ya ka lawai jogi khon ki kti jogi kini kidai katho kan ni ko ki paiba ki mat ki bangi bo hak mat jo paiba wala do paiba okar shaningi ya ka ta ni yang ni saj Pai bab ek ka khat khandai tarik kamau kade ka sni ka bangin shim ya karai na ka banta ka lawai ya ka ban pen em ne penyap pai bab ek lamagin nagi san photli kisnam kambalong menta ngilamat ya ka NPP ngilamat ya ka jing sensha juga Congress ngilamat du ya ka jing sensha jingi parti rolom nai ka ikra jaya ka jala jingi aga jakha baginang ki nginang her arsot ko ki pai ba dai namar ka daw lada kita ki parti kala sensha ringi daga nongrem blay daga nongrem jaga hok bat kajing sisa nginum jeng jar kumne kum bagi long menta ko ki pai ba nginam mat ye kajing e nginam long ka jala ka bas
kabalong kajala kabalong kum kajala kabashu krong kabamantangi thanglai ru dagabashu dagaram tad kabangile ngile bait dagaram ogi phatba dena kani ka daw bagami kabi pipi namar bangyong haga daga ri ka bobreu lakkarku kajat panreu ka bakarpang balai bangin hiar balai bangin sha ibang haga perthai barokawai dena namar ka daga daw ngimi shakmat yagaban panem panbha pan khladur ngi khwa yagaban wanra pat ban khlepat yagani ka jala ka be changi oi karupa gak syar ngim don pat ba banai kabangi don kalong daga daga mensim shenang daga bangi shanya hoblei yagaban khlepat yagani ka jala ka jongi naga daga jing mong ban sop spanya ka naga daga jing de ko ban pen yang pat yaga jala daga daga nong rimblei kabar ni snotho ban ni tip sai badai tang daga daga nong rimblei kabangi la ban wanra pat se shisin yaga daga nam bat yaga buram jongka ri bat ka jat ban riu ko ki pat ba be dan hagani ki si ki ba ong kumno yangi oh to ka NPP te kenno namar mentangi la pau sai kedar bagi NPP BJP te kilong kumju hiplem no kom baju ong ba hadan kom taki suri kop sne langbrot BJP NPP kene ki jo hi dan baju ong haga por baga sansar ka kongres te o dang kham biang phi o dang la ka kongres rei ko ki padba to tep yakane ka jing shisha ka sarkar kongres kala sansar ekri India ka sarkar kongres kala sansar hangte Assam ka sarkar kongres kala sansar yakane ka jala jangi balai pat kimla ban penrong yaga kien khasi haga ta khanet bopra balai kimla kisuan tanga por election yaga ban penbet ku pada pada be watsha ban penbet sho kalau don ka sarkar kongres sa Delhi kalau sansar ka sarkar kongres sa Meghalaya kalau sansar ka sarkar kongres sa Assam balai empatla ban penbet yo por Assam hado mentha dangmat kijing hado mentah kita ki parodok pelasnam ki haban do ya kada khandau ga syap o ki padba ndai por election ki wan tajo shikajo ki kular o ki padba be shano kata ka ILP aga por daga don ka sarkar kongres hadalhi bar ka sansaru ya gani ka hagani jala jangi kila dei ban penyo hangi ka ILP balai kimla ban penyo kata ka artikel laispa nyo phoi kabanong kata kum ka kanro kabanyada ka district council nilabanong kalong kum ka yeng kasam nay ka article lies pa nyo phoi kalong kum ka kanro kaban pan scam sho ya ka jala jungi balai bagada ka sarkar haga por bagas ka sarkar congress kamla ban panyo o ko ki pa ni khat ya phi wat sha sho ban pan be kala de ka por ko ki pa bagala de ka por bo pa on phai khmat ban ya ban jit yakani kalenti kabangi wan ban tharwa khmat jopi phimon pa yaga VPP nganet khat ne ba phiwan ngamar ta tin ka daw kalong ba phi baga jingkerman kombalong siki wei ki chakha kalong upat ba mentawang keno congress keno NPP keno kitagi party rulum ke bala syukur ngi ke bala syupan bet ngi bar ke bala pengkredit yaga jingem ka jongi lau nong sor nong kendong kinong rep kinong sikai school ki khna samna ba kunta terter yang mentah keno mentah ngin ai ya kalat yo VPP ngin ai ya jingkersan mentah yo pra bagata ga diga sor ka jong upai ba kaleng nanget ha ga ni ka chan ha ni ka por mentaru kata ga diga juk ka sor de nei ba ya ga ni ka por ko ki pai ba wan sing ga jolang da ga ni ka sor ban kersan yo pra pai ba ale ni ka por tajam ni ka shot ka ni sa ni ka por sa ba ga ni ka chilang kan wai no ale ko ai ni yo ban ni porta ba yo ban ni shot ya ka jingolai ka jing pra ngin ka khandai trik ko ki sipai ni jami banyak le persa ya ka bom sok banyak le persa ya ka jing sansar bom hok kamla sansar ni hagi ni sanpuar di Islam nginom kenno kato phila penbe jingi mentang ngin penlong ki ki babit upai ba mentang bo start kombolong keleng jam mentang ngin penbit kala yekta kebla penbe ini ki sanpuar di Islam ngin le kumta apa ba namar ka bor ka shong api kanya purta jam sesien ha Khoblai shibon khoblai shajarmo shaban shom shaban nai kan mau wingi kiting boy ko ki pat babe kan mau wingi